Kalai rukam, kadon kari kinti, kadon kari kur, bat kari rat, kari kur kadai kajong kakur, kari kinti kadai kajong asimet kabangala thiet, laning ngalayo kinti simet, kari rat kadai kajong karat jong kaet kahima, deling baki rirat baki briu ki baduk kiyo jimentoy, ki briu ki baduk haga rirat haga snong badan karat kiyo jaga nagarat ban snaying, kiyo ban thoding naga klaurat. Bat karukam perkhat jauh kasi, karukam perkhat tenrai jauh kasi kalong ba amdai bandan uweiru ukasi umban uban numyo bentah ka kendau kasya wat hadu kasni ke jingyap de namar kata kadau lada uyap ubriu ubam patlong kristan ru lani ubam donyam mna ban su bret ke medyap ju samadan samadia kitab ha kalum jing tep raj lamang kerpang ya kata ka hendriu put nagamenta uba kumuta ubriu haga jat menriu kajing ngis auto ndrei menta kalong ka basnausi kadon kajing pen kala jubor kajing kurup jubor iki jakarat hagi babun ki jaga haga negari kasi jantya kajing penlong ya karirat kari kinti da kajing le bor nadu na kajing naki nong senshar snong right kitalai kumta terter da kajing esu tho jimot ba ka district council don sipon ki bala dono ila ka jong ka hak ko ki paipa ngen lek kum ka voice of the people party ban pen khoi ya ka bersih pan pen pai ya ka hok ka joki pat ba saka hok jong pat ba ka bau de bandon ya ka tang ila ban le tang leng ba ka sinshar ka khadar ka ba khoi nama kata kada ko ki pat ba be ka voice of the people party ka dani ki nongrim ki baskem ka dani ka thong ka basai ban penim pat ban pen bha pat ban pen kala dur ya ka ni ka ri ka ba e ka jungi bat shisha yem artatin nam artatin bangin job Don Buram ya kan ke semi final. Nomor uni ubak kersan pra pada ubak jit pra aga MP election uklam jit yo pra tang nak mentak MP election. Nrengat tikna uladap jit ya ke VPP hadu arpo pra ko ki pat bari. Hadu arpo pra ki pat ba kila dapat jit ya ke voice of the people party. Nomor ki pat ba mentak kila snow tu ki pat ba kila shy. Balai ki pat ba kin jit hadu arpo pra. Balai ngam ong kila adat jit lupa hadu laipo fra namaru patba ulah hisoto ya ka jingikai kajongi ba un jit hadu arbu fra na u arbu fra shaneng un sedang ban bishar ya ka voice of the people party bat kadi kata ka bangingi ko ba patba un sedang ban bishar yang ni nadu usnam arbu fra kumno ngin trei tang kawai ka bangadon banong kalong balada ka voice of the people party ka sinshar bat ka yo ya kata ka jing shane anaki patba ban sinshar sansnam kanum wanshu adin sansnam ban kerpat yo patba ban kershan hendrei ngangek upat ba on yu i hapok kita ki sansnam ya ka jing persang ki ji kumno ban kintiu ya ka yo ka kot kumno ban wan ra ya ka shongsuk shongsngan kumno ban wan ra ya ka roi ka par pat ya kita ki jing trish tom ji upat ba on yu i lot hapok kita ki sansnam nama kita on dalam dep ka sansnam nyem don kam mangi ban kerpat upat ba onongi teng ya ka ni ka kam shuri new back kumbari new ya ka driving license ma kumbari new ya ka license kali komta upai ba on sa renew on sa pentmai baik namar ngibu ya ka challenge hakmat la ngim pat la komta upai ba udon hok ban bretno yang ngiru la dep kata ka sansnem kata kalong ka thong ka bangingi kwa te namar kata ko ki pat ba bi hagini ki singala kren ya kawai na kirukom yele election Shatan Jante Hills kibajuong badon ki dor barsnong habang ong kumtang ngam keno ya baro ki dor barsnong reng ong don katu katni kisnong kibaju penen kam bakla ya ka bor bat ki jong oh hasnong jungite ya ka bot ngin surul ong kai kata ya ka bot kin surul kabamot larai da ka dor barsnong ban kershani ua ndon shu bala ban kershani ki wepa kata ka de ka rule baki ong lara kimon kimla ban de tap wat tang ya ka bot la jong em ko ki pat ba ka voice of the people party ka de ka party balai lam de ki restart ki shampang bat ka team ka babyang ngilong ki batit ya ka an
bat kata ke kintian ban rule kadai ke kintian bean ke kintian ke bang unconstitutional ke bang persya ke riti sensyar namarlah penkuk bor yang ngi upat ba ha riti sensyar ha ri sensyar pat ba badai mangi uban jit ha mon ke jongi mdan menu ba ban penbor kadang kau ke long kemi ha ke election MP ke belada kemudian ni ui khun bakit kam ha seng NPP utau khun ulong ya tak kemi mei kan mau mei ngade unong yalam ubah kemat jong seng NPP namar kata kata pek la song shit pra kan no pi te hap kersan be ya ke NPP nak beta ka buram jong au khun jong pi ka kemi ka ngap baik rapoi ka sing thep bud upen ka mau biang mei pet mo spit ngade khun jong pi balong unong yalam ba kemat jong seng NPP wat num bakla mo mei pin hap ban thep be ya ka kot kata ka kemi kong khun kani kala bandai ke election ka bakaddu ka bangala banyo tebut namar karta junga kamdisu ka banang lingkot kala bandai ke sin ka bakaddu banganyo tebut namar kata sya bangan teb haba ka mensim junga kahun ngan teb hau pra katakan gadi ka rai ngihap banjit daga jinghun mensim daga jing snautu halo ka nongrim ka bangila pensyai ndan mano balaban penbor lani balaban tukno ya ka hop namar kata ka voice of the people party menta kelas lumthup ya gitu kisnong ki bangil iling bakilat patai kubor bagila penpau bakata ka snong galarai ban piniang douta kabamut lesi ban surul ngen hap ban ujor ya kani segi bor ki bade namar ngem skwa ban pentot ya ka hop jo pai ba alat seo pai ba bon jet kat mamon la do man ngiru alat do kwa ban kentai ngiru alat run kentai hangta hakendong dei tang mu ba ka machine ka batip baru blay ne jrong bai ndai ban penbor mano mdan balaban to no ya kata ka hop ka jong ki pat ba kata ka di ka kubor ka basai pada bang ong gum ta sa sisi na kwa ban hakmat jong pi ki ya snoi ni ngam keno ya borok ki dor barsnong lesi wat ki dor barsnong ru kam dei bi ki dara hindai dei tang gitu ki nongalam snong lesi ki badan ka jinga dei ka bajan bat utau kertong leni bat kani ka kertong ki ba persyang ban wan rai ka bekum ka takarai hapok ka dor barsnong nyem ko ngulut yu nyem nget bo pai ba un ko ngulut lalu ko ngulut te bere pai ba un ut bangam bio thep bot namar bangam kersan bakum kata kam dei banja ko ki pat babi ni kom ka voice of the people party ngela seng ya kani ka party om dei tamani le election dei ban sandur thamai ya ka jat beriu banwan ra ai kom perkhat ka bek ka bau blai ushem blai ushem ka jing sobha namar kata ko ki pat babi ni snothu shai bagani kajing terang kajong gipat ba kata ka sur ka begini ki samla kajing ikelapan pau kata kajing ut kata ka sosat kita ki sok kerdot ka gipat ba kima on sala ban laus shen bat ni don kam nomor kita ban yaine kum gipat ba nong kersan bangin yaine longkat balong jakat baca nyen ai ka jingkershan ya ka voice of the people party ngam don ru ka jing artatin ngam don ka jing artatin aku ban itu ebi adin juga MP election namar ba katagal air pra kala be kertep ka chablet ladon shibon ki belawan syapo syaka party ki bela paikmat syaka party don bondu ki belawan pan tiket asyuk ban pen kan mahong ni ka parti naduk pastang hi kala keren syai bala bibiwan ma pinya so ka parti tang manio tiket MDC nai pinya so ban ni namar kamdon garanti namar ngemla ban surai lani ban pular lupa ngen hab banda examine ngen ban analyze ngen ban wat jingtip namar ngemla namar upat ba ulama ham lupa ini long ke behusiar apakah parti kala klanyo bun ke nongwan sim kabu namar kata kadau ngila keren syai lupa Kendrai namar baki ong baki wan baki ahap ya kan nongrim bakalin tiga babek banyak tray ni pediang ya ki baladon shibun ki ba apply tiket bat habala apply tiket shibun oh kala pelong yang ki nangalaman perkat namar ngin hapan ai tang ye way leki san gen remote leki nyomot ki pangot ki ba apply kumnongin le yang tongin tenjuk ya kini ki kertong tongin tenjuk ya kini ki kertong ki ba pan tiket
lagi dak terang shishan em yakan ka linti jong ka voice of the people party lagi da wan shishan mar baka nongrim ka jong ka party ka kring yaki neki wan na war ki ka le air baka be bau pat ba ukian u yalap tang ye upra bala da ngayo tiket na upra dengan job back ngila tunjuk dah kaba ngila penlong ye ke jinga soi sekolah baru kita ba apply tiket bagini soi sekolah lada yo al ni ubil ni uki kinmi naga party hindrai kini kersan back bat ban brom ya karai juga party hawa ladep kata ke jingrai ke jing ondangi la jit mentangi la i kedar kiai kita ki babat ya kata ke jumanlak hantai hapo kanduli mensngat ngilasai ke tu kalong kami ke darabiang muli oh kalong shisha ke itnat uting shain kram nang tau korbar singkon lembat kiwei kibala soy yang tak sos keluar kibala ai tiket kini shisha kimi hakmat menetre ringkat bat kani kalong kami kidon bun kiba kum kita kiba kini kiba apply ke Lakshmi Pedi kiba apply na mudmaim nongkro kaniru mit patski ya lek bani kersan yau close roy lalu bani kortong ubaka party kala ibet ang niru don hikum ta kiba apply kiba yasa hisa sekolah ndrei menta kila rai bani election telada yaka party bagi nongelam jaga party kidang nuat ban syukur im pek wat adin belai soy yaka sekolah bangan nemi ngan ibe yaka jing start jaga party ngani trei bat ka party menta kila mi pertei ban aidau do kumni kumtai lada yangi kinongalam bagi kapati kidang nuat ban syet syukur kat nutam yu pat ba hadin collection hak ya perkat ba namar kata kadau hang ni ngila lapno haka jing tinjuk ke beningkong namar ka party kahapan shimi kani ke sin